Pai le ta sa chem se u promise bung ai ba me pai. Ta me mot ban ong ba bro arngot ki bahai maya. Laya pide. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. President Jongko All Meghalaya Kickboxing Association upa Samuel Hasha ulapan pau ya ka jingsngsi halo ka jingbam pat ai jing itu da ka sarkar jilla ya ka jingale ka kickboxing wala ki nongyale ka kickboxing jongka ni kunhun kilawan ra ya ka nam ka buram shak jilla da ka ba yok khur de kispa tali kita kama nadu gisnam bala leino hadu menta na lord ba kila haban behi ya ka bai let bai wan da ka jingkrshan pisahi nagik mi kikpa Haka jinga krem bekila pathai kubor haka santrik jong ulber ajak punrio uba hasha ulai thuru ba kum ka kunhuan kala daban pha ya ka jingtho shaka Meghalaya State Olympic Association but shaka Directorate of Sports and Youth Affairs ka sarkar jilla ban ithu bet tang ka wi ka kunhuan ya le ka kickboxing hapo ka jilla lingba ka election hendrei ka basngosi ka long ba hadu menta kini ki artli kitna trekam kimshim la ajubab satya ya kani ka jingkrpa jong ka association ban pediang burong ya kini ki kena ke jongi de nakalang ka jonga nga sosi hadu kata-kata bat ki kena ro ki don hi ka jing sosi bat kalau ba kadu jing kermen namar ba nakalang ka sports department ro hak jing shisha ka kickboxing ka de ka we ka sports ka bala rimba ka de ka jalla ka jongi bat ka de ka non olympic games wat na kata ro ka de ka sports sipat ladang na kamde ka non olympic ka de kamde ka game ka bala don ha olympics wat la kata hajing sha kadai ka game hi ka ba ki khna ha ka parthai baro ko wei ki la kai bha ba ha pokri india ro ki la kai bha wat hangne hajala jumi ro na wei usnem sha wei usnem nila wan ra medals ya ka jalla la shakhai bha wat tangkane ka association ka jumi ro na du arja khasan hadu menta bumduna shu ya ka light spot tam ki medals te bat naka regional naka northeast naka national badminton naka international ro kumju te nakaleng ka jungi ngi sosi hak jing shisha nakaleng ka jungi imdei ngi shongklikti yela wan shakhmat hi banya kren ya kata nadu mensuala slamba ban recognize no ru ya kaneka kickboxing hapo ka jalla ka jungi kum kawai ka sports discipline ka bala itu hapo ka jalla hendrai nakaleng ka jungi ki shu bu pending sat tat hadu ba menta lami pun teli saki association mensua 4 don ki association tangkawai ka association hendrai ki bu pending sat hadu menta ki sport minister lakan nungut syu director of sports lakan nungut syu hendrai ki klem syam la le am kim phai khmat hendrai ki neglect yangi baki ki sideline na ka ikara ngamtip ne ki isi yangi ne ki isi na ka ikaro minim tip ya kata hendrai at least more or less kila ne ban khot yangi menta last time ro kila khot yangi na kala ga jungi kloi ban trailang ban no na menta ka jingmen to jo ki khna ki jungi na menta ka future ka joki amde re na menta jona na menta yala dengan le ayushu hendrai ka bakong san he nga prakhat na menta kini ki student ki jungi hendrai menta pat hapori india ro ladon atli lightly ki federation menta na post jungi ro ladon lightly ki federation te lada ka sarkar lane lada ka director of sports balada ka Meghalaya Olympic Association kam danjing ban khat ki phi baro ki association no bhawan shakhmat baro atli lightly phi haban march no tangkawai ka association kila de ban ungupta lada ki pamtre ngin otno yaki ngin ayya kita ki batre kum kita ru ki kham khat hendra ki shu isa ngal ada pai calendar nadu December ngala ai biang kami calendar nadu December ba sir to the president of Meghalaya Olympic Association and to the director of sports from the All Meghalaya Kickboxing Association. We already discussed, we had a meeting and we are very happy to come forward to work together with other association and to form only one association in the state of Meghalaya but through the election. Through election. Hendrai haduk menta ngiklam yo ya ka jing penpai tin na kaleng ka jongki hendrai kisu isa bat mendapat yano ki baki sno tenat ka association kino mensim syata ya ka baki sno tenat kim no arai kata kadai ka jing yui ka jongi hendrai bentapet ki khna jongi
kila onra medals nadu na Indonesia kajing lut jongki ka basar khai umdai balut ka director of sports ne umdai balut ka Meghalaya Olympic Association ndai kilut naka pla ki jongki kmi pa ban ki parlo parjo ki ba yarap nam na ka jongki ban kentiu ki kena samla na ka future jongka sports kata gari ke jingi i ke jongi un ki sports ba hamne ka jalla ka jongi ka sarkar kala pular ba ya ki khna samla ke ba onra medals na ka national lane international lane na ka olympic kin bha karpang na ka banta ka jongi ya ka hakbai de bat ki scholarship hakbai de bat ka cash award ne hakbai de bat ka kam ka jam te ka jingi yo i ka jonga kal hakbai de bat ka ne bat nakalen ka jungi jong ka sanghi ka all Meghalaya Kickboxing Association ni sokmen hadu kata but tangba ngilom daud pat hadu kat no nakalen ka jong ka sarkar kin simkha hak bai de bakane hato kila mang lepa ne kata ka kam ka jam nak benta kini ki kena samla ki bala wanra ya ka burom nak benta ka ri India bat nam ta ka ri Meghalaya jongi bat nam ta hato kila bu kerpang ne kata ka fun nak benta kini ki kena hagbai di bat ki scholarship nang ta hato kila bu kerpang ne ya kata ka cash award nak benta kini ki kena ba kinang jam syapang shu rengkat bat ka jeng pule ka jong ki hapoka school bat rengkat bat ka sports ka baki kila kai ka ban nadu menta dangrit kila wanra ka burom nang ta ka jella bat tat hadu nda kila he lakot kata ka arta khatras nem hato kin ai ne ndala khat pras nam kata kin yo ne ya kata kam namar menta ki wanra ka burom nam takari hakor bakitan khna kan ka arta ka joki hato kan ka certificate ka joki kadang trikam ne tat nda kila adap khat pras nem te kata ka jingli ka junga but ngakermens kam kumba ka government hi ka kular bat ngakermens kam bakane ka sarkar ka ba id ka jongi kin le ya kata kam ka badon kam nak benta kini ki khun samla Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys, party time.